Krishpakuit tong Induai Nagabenda I John Diptolnes Lingto Baron Hapdeng Jimpang Kabajur Niduai Ru Nagabenda Efriasia Kongsit Bat Sanbot Shabong Nagabenda Jinkoi Jinkia Daisy Marang Ban Ba Inyo Yaga Jinkoi Jinkia Kunjuru Johnny Paul Kar Maulong Kapin Kray Ekiaksa You know what light spots are po. Light spots are Param tongin sungu ya Jisu Nagabenda kasungi borom jungu Matias Apostol Minang IT ya kijingang nu jungi para lembaga jinga silem jungu Matias Bakui Ngidwairu Nagabenda baro ki bapangi bashitam Ngidwai Nagabenda ki kinna ki ba ap ya ki result Ngidwai Nagabenda kari India Ngidwairu Nagabenda ki jimpin kre Pentecost Pangindup tap daga bor jungu men siem Bakui Idwai Nagabenda ka retreat ka ban stang nadu kathinyu tarik bat kum jura ka jimbait meet bat ka jing convention Pentecost ha kerteng upa baru kon baru mensi mbakuit ka jinga e jango trai jangiu Jesu Christ bat ka jingi jango blay lem bat ka jinga selak jango mensi mbakuit Kindon rengka pi baro ko himen ko para tongin sangesh por ban pan map Nagabenda kilait kila jongi nginang yes ngoro nya ka gospel pau Jisu uhikai yangi ban kongu ya ka hukum jongo balai ban id ya ban kongu ya lese ha ka jingim jongi ngim shimla bud ya ka hukum jongo balai ngim shimla kongu ya bad habangi yaid halaka jangalindi ngi ngopa ka pop ladang yaid bad Jisu ngi light naga pop tonginang pan map naga binda baharo ki jinglai palad jongi aga jingim jongi bangindup wan pai biang sha Jisu lempa ka jingken tai bad ga jinglan ya baro ki pop naga jingim jongi Kotrai Jisu sait kud yangi na baharo ki pop ki bangilale perlong yangi ki kun ki bakongu ya hukum jame ki ba id yame nga perlang a oblay badan bor baro ban happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jin parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakrau e jonga namar kata ngakarpadia ka Maria bakui kabayai sa ka teisoti ya ki angel bat kiri kui badia pi ko himen ko para benduai ne kabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro nis ne yangi barendala map iki pop jongi unyalam yangi shaga jingi bam jikut amen Try to isene, go try to isene.
pindon burong bani sumuyame. Ku try ku play simple, ku pardon boraro, ku marwe lupa, ku try you Jesus Christ, ku namro ku play bakiki moberten, ku lianga jingar bak suseni yangi. To ngin nia Dubai. It bu ya ke jing tomo jongi baro lemba ke jing asai lem jongo Matthias bakui do apostol jongo Chris. Ni Dubai ro naga benda baro ke ba pangi ba shitam ke ba tia pang ha ki hospital ba per ke ba pang hayi. Ni Dubai naga benda ke kina baro ke ba ap ke result. Ni Dubai naga benda ke retreat ka bang istang nadu hat kenyu tarik kum ke jimpen krai ka Pentecost. But kum juru jimpet meet bad ka Bible Convention Pentecost. Babaro ki ba wain shimenda kindap ta ka bor jung men siam bakoi. Koble me obala penrung yau Matthias bakoi shaka kinhun jungi apostol to ai da ka jingdo wai lem jungu ba mangi ki ba comment ba ya ka jingir jame la ai bha hangi nginlong ki babit ba enyu yangi hapadeng ki balajir jame da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba imbat sansha renkhat badme ha ka jingelong kawe jangamen sim bakui uble junam la junam amen. Kecumpule banikong Kejumpule na kikam jeng ki apostol. Hakito kisngi u Petrus ulayang hapteng kirungay bat ulaong. Ko para ya kejintho deban pen urlong. Ya kata kapau mesim khoj ulayathu lupa da kejintur u David. Syapang u Judas u balalong unong yalam ya kito kibala kemyau Jisu. Namar lanyaulang ya u bat ngi. Bala ai benta ya u hakane ke kam syakri na bala tho haka kitab kisam tu ka ying ba usyong chung u kan kala ying ja pat ai ba enam don u ba syong u ba sa haka bat ya ka kam syakri chung u e unsim u wei pat te kumta u wei ne kirang ba ula don lang bat ngi baro shi kata man ba u trai Jisu ula leit ula wan hapteng chungi da kabastang na do ka baptisma u Yohanes hatu ka sngi bala shimno yo u nangi shabneng uwei na kine kirang ba u teban longlang bat ngi u sakhi ya ka chimi pa chung u kumta kilatrwa arngut kirang ba u Joseph ya u balakot u Barsabas bat u Matthias te kilatwai bat ki ong kotrai meu ba itho ya kidanu chung ki breu baro topen i hangi ya uno na kine ki arngut melachit penshim ya kachaka hakane ka kam syakri bat haka kam apostol na ka ba Judas ula eno ba onlei shala kachaka bat kila penong ka chingyale nusip yaki bat ka nusip kalahap ha u Matthias bat la nyaulang ya u bat ki khatwengut ki apostol kakten jengutrai Try,
Utra yundon rengkat bat pim ka jingpule na ka gospel bakoit kat kum ya anis u Jesu la ong hala ke senran kumba oppa ula id yanga kumdaru ngala id yapi to yaisa haga jingir jonga lada pe sumar yaki hukum jonga pin yaisa haga jingir jonga tik kumba ngala sumar yaki hukum jongupa jonga bad ngasa haga jingir jongu ngala yatu yakini kiye happy kanamba ka jingkomen jonga kandup don happy bad baga jingkomen jumpi kandup long kabapura kane kalong ka hukum jonga bapin ya id markeliang kumba ngala id yapi om don ge jingir kaba kam kharau banya kane ba ubriyu ula bandon ba ubriyu u aiti yala ka jingim naga benda kilok jungu pilong kilok jonga lada pile ya kaba nga hukum yapi ngam kochu yapi ki chakri namaru chakri umtip ya kaba ukenra jungu ule Henry ngakot yapi kilok namar kat ya kaba ngala yusngu na upa jonga ngala yatulud happy pim shimla jid yanga Henry ngakin ngala jid yapi but ngala tung yapi but pindup late but se uso badu but ba uso jumpi undup yaisa tekumda kat ya kaba pipan na upa haka kerteng jonga unai yaka happy kane nga hukum yapi to ya id markalia ka gospel jong utrai kohimen ko para mintagasni kabalang kareke ya kasngi burom jongu Matias bakui kasngi baula poi shabane but kadbang yusno shapang kajingjit yeki apostol kamdame u Matias haka jaka jongu Judas ubala shet kala u Jisu ngiyusno kumno u Petrus bakuit ula ong but ngide ban pendap ya kajing don jongi apostol kadar mut katkum ga jington kadaka mut yaka jingdon jongi apostol but ka jingdon jongi bishop jingdon jongu pabakoit jingdon jongi cardinal haka balang kalongka saindur jongu balai omde shu le mon mano naga daga Petrus bakudu ong ngimla bansa kadwei mut ngide banlong kadar mut ngide banlong kibapura bad ka jinglong jongi kade banlong katkum ka jingang nur jong ubale katkum ka jingang nur jong Jisu bad kilayait beteng banjid yawu apostol temai ban pinurlong ya ka jingto bakoit bad ban pinurlong ya ka jingto bakoit u apostol Peter ulabu hakamat baro shispa arpungut kibaya donlang badu kaweka kindon ke kindon kalong yahuta ubang ijid ude banlong ubriyu ubadon rengkat badngi nadu bastang uta ude banlong ubriyu uba donlang badu Jisu uba yusno ya Jisu nadu kapor baptisma hadu kapor jingkiu jungu Jisu
Kini kilong ki kindon kaba u Petrus bakuit ula bu hakamat shispa arpongod shwa bakin jit ya u Matias bakuit. Kaba mod u apostol ulong uba tiplut yo ilut yo mat ya ka jingim u Jesu. U apostol ulong uba yusngo ya ka jingi kai pura jongo Jesu. U apostol ulong uba yo mat ya ka jingid u Jesu. U apostol ulong uba yusngo ya ka jingmaya jonga baneng na u Jesu. U apostol ulong uba yo i ya u Jesu balayap. Ubala yo i ya u Jesu bala mipat na kibayap. Ubala yo i ya u Jesu ubala ki shabane. Kane kalong ka jinglong jongi apostol. Kane kalong ro ka jinglong jongi bishop. Kane kalong ro ka jinglong jongi cardinal baro ki badon haka balang Catholic. Nagadaga daw ko himmen ko para ni kain kordor hadu kata yaga jingi kai kaba wine na bishop. Nagadaga daw ni burong. Hapo ka jingelang jongo bishop baro ki lindo baro ki rinium baro ki bangait ki yatli namar ulong uba yoi utip bad uba ki kai yakaba kadon haka jingmut jongo Jesu ka dono jongo Jesu nagadaga daw ki apostol ki layalum lang ban bujili ban jid yawo Matias bakuit kabamut Matias ru udon kaju ka jinglong kumbadon ya baro kadweingut ki apostol bad ula kallalong uwe na padeng jonki ubalong uba pura bad uba id ya uble yagerukam jid ya u Matias bakuit ngiyos ngo bad kila kalai nusip bale kila kalai nusip kabaning kong kabangideben soto kalong Baro shispa arpongut ki shania ha uble shania yaga jimpinya jung uble ha ka jing duwai. Ni haban kin mau hagane ka por kadba ki dang jit ya Matias kimpat don ka jing tre kam jung mensiam bakuin namar kimpat tip bha ya mensiam bakuin ha ka jingim jongki. But Henry kila shania ya kap jimpinya uble but ki ngis kem haba ki kalai nusip uble un kadau yaki ya ubade banjid hapadeng Justus badu Matias ki shania ha uble but ngite pro hadin kane ke jingjit ya ki kadar ngut ki apostol kila pen kare biang nagabinda ka Pentecost kata ka mod ha ka sngi banning gong jonga jimpen kare ya ka Pentecost kila pindap ya ka baduna ha ka jingyalong kawe ha ki apostol nangda kila stamban duwai lese haka jingim jongero khadbang idam penkrai nakabinda umensiam bakoi nakabinda ka Pentecost ngiro ngidon kam ban penbiang ya ka baduna haka jingim jongi kanamba ka jingduwai jongi kalong ka ba seiso nangda ladangi pai shaka gospel mendagasni ujisu bu hakama jongi artile ke pam kabangi de ban pende kongu id ya uble but id ya ka hukum sumar ya ka hukum kongu ya ka hukum but ngide ben sautu habau Jesu la ong shapang ka hukum but de lemba ke jingaisa ha ka hukum ngila ban id ya iway pat ngila ban id markeliam but kae ke jingmut jongene ka hukum jongo bale omde kumba ngis ngautu ne kumba ngi pe saudong jongi kedon bon gi ain hukum kalonga signboard bakadau iyangi yaga jingi do balai habangi yad lindi ngi barabor ngi ward yaga signboard habangi nya kali ngi peit yaga signboard kabadon sharud surok kabak kai yangi ayu bangin nom yakendo jimma ke jing accident ki signboard kalonga dakashin kaba kadau yangi haba hikai yangi kaba pinken mau yangi bangin nom ngop hakano ga jingma ne ka accident ne ka jimmen sao ka hukum jongo bale kalonga signboard kaba yarap yangi banom mensao ha ka jingyat pilgrim jongi pinban ka signboard
kalong ka dakashin jangga jingid ublay udang yid yangi te ulabu ya ka signboard hakama jongi hakayay ka yang jongi hakalindi jingim jongi kanamba nginom ino ya ublay nginom duno eka jingid ladang istang ban sautu ya ka hukum hagane ka dor nginom long ki bru ba kusulai ne nginom long ki bru ba tiing pinban ngitrang ban don lang badu balai kata ka mod ya ka jingang nut pala jongo balai badu Jesu ka pelong yangi ban id ya ka hukum ban kongu ya ka hukum konguru omde lemba ka bor na bar henre kongu kawan jingkongu kawan napo ka donu jangi namar ngisoto uta ubala ai hukum udang id yangi tenga deben kalelang ya ka jingir janga bad ka ne ka jingkot kanamba nganang he nang san ha ka jingir ka jango balai habang is ngautu ha ka ne ka dor nginom ting ban mane ya ubale nginom ting ban id ya kabalang nginom knyum ban id ya kabalang nginom knyum ya ka hukum jang kabalang nginom knyum ya ka hukum jang obalai penban ngin yaine bad yaisa ha ka jinge do balai kum gene ki apostol kila long ke bayatli bad kila yakershan markalya bad kila yakendiu ive pat shaka kerdan kaba ujisu ulabu kane kadega jingkot jongi ive pa ive haka jingim kristan tongin id ya ujisu tongin mane ya ujisu tongin kongu ya ka hukum janga balang tongin id ya ka balang tongin le ya ka ba ngilaban le ban pinhun ive pat lemba ka jingkongu lemba ka nuksa babha jisu be id karku kardo ingi ive pa ive kadbangi shimmenda haka negi yukrish pakui pamangiru ngilong ki ba id yeme bangin long ki ba ngautu shai kadar ya ka jimmaya janga balang ka jimpinya janga balang haba pension nongarim haka hukum jame ai banginang id yeme nginang id ya ka hukum bad nginang kongu light luit kenampa ngindup long ki kun ki ba light luit haka ma jame en ya ro ya utrai Jesus Christ tongin plai ka jingit ka jongik ngangit how blake pa den bor baro unang tong dening bakindao but how Jesus Christ pun wat be jongu utrai jongi yau bela puna men sim bakui yau bela kana ka Maria te soti yau bela shala bin po Pontius Pilatus la sanar pna yau la ya la tep yau la kya shaki baya agasngi ka bela la mi pan ki baya Lakiu shabeni wishong shakamonu upa badon bor baro nangda menuan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngange homen sim bakui haga balan Catholic bakui haga jingyasula ki rikui haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jikut amen Lai spot in your coat. Lai spot in your ya duwai ko himen ko para baka jinkinia janga ba jampi kallang ka papidiang hun ha ublei upa badon bor baro to try putting jinkinia kiti sompi na ka pita singara ko ra putting sumu
Top diang ko try ya ki jingai jung balang jome ya ka bala tarwa don burom naga benda ka sni burom jung Matthias bakui ba lemba jongki tapen klein yangi da ka bor janga jinga e jome da u Chris u try jongim amen. U try undon ring card but pim ta kentiu ya la ki donod dongin aingu ya u try u blay jongim dashisha kalong ka baba shonghok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka ban aingu yame ko kinrat ko pa ba koin ko blay badon bor bat bam jik namar melong unangap lamborot bam jikut ubam ino yala ka kinhun lamborot henre lemba ki apostol balakerku mesharai bat yada yaka barabor knamba ensenshar yaka dakitu ki ju ki nung yalam yaka ba melatung banlong ki nung sharai ki ben yalam yaka haka kerteng jongu kun jame bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkingel ki kes em bat ki hima bat baru ki pat belin bat ki bo jonga beneng ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me bar ngi pen pena klem sangem Tungin duwai naga binda ka jimpen slay jung men siem bakui kam ta me ha ga nega jimpen kre jungi naga binda ka sngi buram Pentecost bangin lang shisha ki kun ba shayalam da ka bor jung men siem bakui bangin num bakala lindi hapo ka jingelam jung da shisha melong bakui ka trai ka te me jong ka jing kui barom Namar katang ikarpad yame topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jungi da kabapa ya umensiem jame kum ga umje halo jungi bakin kerlalong yangi kamet bakasnam jangotrai jungi u Jesu Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngobha ula Pidiang ya ka jingsha shitom, but ula shim ya upu, but da kaba aingu yame, ula kedia yavu, but ula ai halagisentran u ong. To shim but to bam na kane pi barro, namar kane kalong ka medjanga, ya ka bainaiti, naka benda jumpi. Hagaju keru kamendala la yabam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong. To shim batodina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jangka jutang bat emai bad bam jikut ya ka bayan pen mi naga binda jambi bad naga binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam. Kos nam bakardor jungu Chris topen kuid yangi topen kuid yak men siam adim pen kuid pen kia yaki bapang ki bashitam yada yangi nau bamain
Kajimaya John Kajinge Kata simbangi banyu neupu bangi dinagani gahuri ngipen belaka jingyap jong nekutra tadadu menwa Nemar kata ngi kiba penmenta yaga jingia bad ga jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko traya upo janga jingim bad yaka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem nemar melanyi yangi kiba bit banya hakama jamme bad ban shakri yame da kabas ngeverit ngi karpad yame bangi kiba yo binda hakamet bad ka snam ukris ngilong kiba la pinyata likawe da umen siyam bakuit Takin mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte but the penjanaya ka ha ka jingit ringkat bado Francis upaba ko jangi ubil bad marvenu bishop jangi but baaro ki lingdo but kiriniam takin mau lemro ya ki himen ki para shinrang but kinde ki bela yutia da ka ba karmen ya ka jimmi pat but ya baaro ki bela khalat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingshai ka kama jamme To isene yangi barongi karpad yame barengkhat bat kamaria teisoti bakuit ka kami jongoble u joso bakudo kurim janga ki apostol bakuit u Matthias bakuit u Francis disease bakuit bat baru ki rikuit ke bela pensung bah yame pateng la pateng ngin long ki babet ben yo ben dalem haga jingim bam chikut bat bangini ro bat pendon burom yame da u kun jamme u Jesus Christ Dahu lembadu badhavu Kallong hamayuble uppa badun bo Haka jingalang kawe jungumen simbakut Baro kaburam bad ka jingyaro Junom la junom Kohimen ko para tongin duwai kum bau Jesu lahi kayangi nagabenda baru ke jing tumu jongi rangkat bat ki apostol ngin duwai rangkat badu Matthias bakuit ngin duwai banginang yo jengai halo jongi babangiru ngin dap daga bor jongi men siam bakuit hagene ke jimpen kre jonga kisngi jonga jimpen kre Pentecost Idwaina binda ki kinaba ap igrusal idwaina binda ki bapangi beshitam idwaina binda ki India ba baharo kinang yo jinga ke jingarku Kopa jongim ba habening kalong ka bakuy ka kateng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome hakindaw kung ba habening toayang iminda ka jimbam jongi ka bahala kasngi patamap yangi krangkang jongi kumbangi rungi map ikabeles niu yangi padwadilam yangi siya ka jimpan shoy and rate of light yangi na ka basiniu top light yangi ngi karpad ko try na ka jing siniu baro Haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ngi jungi. Knamba daga jing yarap ka jing isne jamme, ngi light bara bona ka pop, bangin yo jing yadana ka jing jinjar barra. Kat bangi dang up kimilindi aga jingermen bakuid, but ka jing wan pa jung nom penim jungi, u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ meu bala ong haki apostol jamme, ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jinge tali ka we kat kum ga mon jamme mame ubaim bad basensha junom la junom amen ka jing suk utrai kandon barabor renka bat pim dam daga jinge lu Kristo ngini ai market Oh,
hakami kun lambara jung balai hakami bucket naga pop jung prate sukitok bela kharcha ga jing kawai jung kun lambarot Kamet parasnam jung praise country shaga jing pop jung Blego men sem bakoi ni snongo yame ngi ro yame barni bindon burom yame nagabinda ga jinga e ga jingor ko baro kabamela tese halo jungi lemba ga ne ge yukirish bakoi jisu be yet mena aila yangi mela sha yangi ben kadiang yame haga met bagas nam jame haga jing trang yame haga community men sem jisu ben kadang ya bar ki kon ke baduai haga ne ga por haga ne ge yukirish bakoi ai bar ke bashimenda haga ne ga mas bakoi kinang ya ga jinga e halor ga men sem jungi halor ga jimur jimbar khan jungi halor ga met ka part jungi ai ge da cut met ke ba pang ke bashitam jungi kinang yo bort mai ba kinang yo jingkoi jingkhia menda ai bar mangi pin krai na ga binda o men sem bakoi kinang yo yaga jinga et mai halo jungi balong ye sakhi ke bat mai hallelujah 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 la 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 la
Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ben slaying, ben guiding, yang I boring it, Jesus, in the hallelujah, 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 hallelujah. Talk in near the why. Was sange ko tribe and pindap yaki ingas em jame dagi jingai bakin jable. But lem badu Matthias bakuid uban yaisa nagabinda jongi. Tos ngoba bansha yangiru ben yo yakabinda jongi rikuid haga jingshai. Da ukris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengkad but pim. Kerpadi ke jingkarku lemba ke jingya side lem jongo Matthias apostol. To ubalay ubapelong iapi ben yang skem haga nongrim ge apostol un kerku kerha iapi lemba ke jingya side badon buram jongi apostol bakuit u Matthias. Amen. Ba to ubalay ubalamon ba en pinris pa iapi daga jingi kai ba ganuksa jongi apostol un pelong iapi hapo ke jingya da jongi ke saki hakamat ki bru barro. Amen. To pinyo ya ga nompateng jonga ribam jikut lempa ga jinga side jongi to kiba da ga jingi kai jongi pio ya ga jing scam jonga jinget. Amen. Pat ga jingar ko jongo play badon borbaro uppa barukon badu men siem bakuit kan hiar happy dengan sabat pi junom. Amen. Ya lesuk ban pen bana ya ga kubar babha jonga jingi jongo Chris. Hallelujah, hallelujah. Arspa Rockaway. Eniro eu trai Jesus Christ.